Kohimen kopera ngidang yai puson ya ka jingduwai jongu Jisu naga benda ka parte naga benda ki apostol naga benda ki sinran jongu naga benda ki nombur jongu patu Jisu ulakwa babaro mangi ngilait na ka jingsiniu hoit ha ka parte ka don ka jingsiniu henre u Jisu ulakwa banyada yengi na ka jingsiniu om dengi ngop ha ka jingsiniu henre nginang yo bor halor hal apo jongi ban light na ka jingsiniu bad habang idon ga bor jongo ble hapo jongi ngila ban job ya ka jingsiniu saudang jongi but ladang is ngabba ya ka tin but ka jingduwai jongo Jisu ngila ban pinkarpang light tili ke binta ka bau Jisu uhikai yangi uduwai naga binda ka parte but kadang light tili ke tin ha ka tin Greek kaba lang kaba kongzan ha ka nege jingduwai jongo Jisu hagios alatia bad logos but kini kilong light tili ke tin kaba kongzan baru Jisu ong lemba kane ka jinglong bang ngakwa ban penkarpang kalong hagios penkuid hagios kaba mod penkuid bad kaya kaba penkarpang bad kaya kaba penkuid yangi kalong ka sacrament minta nagabenda jongi kadbang is auto kaya kaba Jisu mod kumno Jisu la bale Jisu la duai kumne ko pa penkarpang yaki penkud yaki penkalad yaki naka parte naga jingsiniu kaya ka bor ka ba yarap yangi minda kalong ka sacrament kadba nang tur shajan ka sacrament ngidang penkarpang iyalade banlong ki chungu Chris ka sacrament ka penkud yangi kadbang ishimenda ha ka mas bakuid ka penkantang yangi ka penkud yangi ka penkarpang yangi na baru ke jingsinio saudong na marngidang dap da ka jinga halo jongi hapo jongi lemba ka mas nagadaga daw barabor haba ngis ngap ya ka jingduwai Jisu terwa hangi ya ka lad ka lindi kumno ngilaban haga jingkuid but kane kalongka jingduwai jongo Jisu nga ai hagiosiki kenamba kindup light na ki jingsiniu nga ai sacrament yaki nga bu ya ka dakashin jonga jimpenim yaki kenamba kadba nang wan ka iriang jonga jingtunju ka jimpen shoy but ka jingsiniu ka baharukom ka jinglong jonga hagios ka penkantang shushu yangi ka penkalain yangi kadba ka jingsiniu kadang kalain ha ka parte ka bor jonga sacrament ka kendiu biang yangi banjob halor te nginum pindam hapo jongi henre ngin salong ki bajob halor ki jingsiniu jonga parte ka sacrament ka yarap yangi barabor ban kers shajorong da ka jingkuid ka pinsting yangi ka jimpam kuid ka pinkit jingkit ki bakia hapo jongi ka pop ka pinkit ya ka jingkit ki bakia hapo jongi kadba nang lai lui na ka pop ni kam sting ban nginsa job halor ka jingsiniu ka pop ka tan yangi ka pop ka pinkit ya ki jingkit bakia bangimla ban kher shajorong henre kadba nang lai lui na ki pop ngin sanang kam sting kane kalong ka jinglong jonga hagios parabor habang ilong ki kuon ke ba ha kane ka hagios ngila job ha ka parte nakata daw Jisuang kadon ka jingsiniu ha ka parte henre ka jingsiniu kamla ban pinjot yangi nang daw Jisu la bu hapoj hapadeng jongi da kawai pat kendin kalong alatia kalam mod kalong jingshisha ka jingshisha ka pelai lud yangi ngila ban yo I habun ki jaka ha ka gospel kamda me ha ka gospel jongu yenis ni yosno kane ka tin alatia kadam kabamod ka jingshisha kan pelai lud yangi na ki posha ki por kadba nang tip kaya kaba shisha kaya kaba bam shisha kaya kaba tok yangi kaya kaba yalam yangi sha ka jingsoto kaba pura bun sin ngideban soto ngideban bishar ya ka parte da ka bor janga alatia kadba nang bishar yangi ya ka
perte da ka alatia ka pamut ujisu marweki ujisu long ke jing shisha kadba ngi kit hapo jongi ujisu ha ka late ka wan jongi ha ki kam ge jam jongi ngirang yo jinglai luit da ka bor jonga jing shisha but alatia kan stang ban tre hapo jongi man ge kelip man ban sautu ha kano ka dor ngi kran khana wat ya ka tin jongiru kanang lait luit kadba ngi stang ban eat ya ka jing shisha ha ka jingim bon ki bri ki talk habba kadba ngi don ke jing tenjo ban talk ngi de ban puson khatto kane ka kendin ka banga kren ka wan na jisu ne ka wan na ka jing sinio don bon ki jing ki brio ki ngop ha ki kam auria kide ban puson yalade hatto kene ke jingkwa ban le komne ban em komne ka wan na ka parte ne na ujisu te kane ka perlong yangi ban lai luit kadba ujisu don hapo jongi balong alatia balong jing shisha ngin sa job halor baro ki jinglong jong kene ka parte but ngin sala ban shongkalat na ka jing tinju but ka jimpen shoy jong ka parte but nangda kakati ka jinglong ka balai ka bau jisu long ka katin logos ka penkan mau yengi ban ward ya ka beneng ka logos ka yalam yengi sya ka jing shisha ka logos ka long ka katin bala kren da uble lemba ujisu but kadbang ipuzon ya ka logos ngin sa yomar jingkuit ngin sa yomar jing lai luit but jisu wong pen sa tip ya ka jing shisha but ka jing shisha kan perlong ya pi ki balai luit kumno ngi tip ya ka jing shisha lemba ka logos lemba ka katin logos ka ba mot katin ka katin kan yalam yangi sha ka jings ngawtu ka bapura minda shua ba ujisu in kiu sha beneng ujisu dang ki kaya ki apostol tolong ki bakit yakine ki atiar ha ka jingim junkie baning kong kalong hagios bad alatia bad logos ladang ngidon kine laitili ki jinglong hak po jongi ka perte kamla ban kinyot yangi ka perte kamla ban penjot yangi kaparte kamla ban pensunio yangi penban ngi job halor kaparte kane kalong ka jingdo bai jong ujisu umshim la tarwa yeki kano ka kaspa ne ujisu umshim la tarwa yeki kano ka jakka bakin ritengen ujisu wong im ha kaparte henre kit yakine lai pide banlong ki ba koid ki ba imbarabor ha ka jingsngur mensiem kide pide ben kit hapo jombi ya ka jingkwa ban imkoid hagios nangda pide ben sautu ya ka jing shisha habangi kran bat ki brio habangi ade bat ki brio habangi tre kano ka kam ngide ben tre da ka ba sautu pura alatia ya ka jing shisha nangda kabarabor haga jingim jongi permit persngi kaktinu bele kade ben sawang hapo jongi kaktinu bele kade ban long kabat trekam hapo jongi ngide ban long ki bam mlin ya kaktinu bele kabamur ka jingpule kalam sange ya kaktinu bele kan sawa hapo jongi kan iko in our heart ya ka sur jonga beneng kaktinu bele ka logos kade ben tre nadu minstep hard to meet permit haga jingim jongi omde bandon chi klip matru ngi em kalam logos ka bamut jisu ka alatia ka bamut jisu but ka hagios ka bamut jisu ka bamut kumba on Francis disease bakuin live Jesus em rangad bad jisu man kapor naga dagadau Francis disease haga jingi kai jongo barabor Pinkot ya ka shitti sharai jangu im rengkat badu jisu jisu kata kamot kine baro laitili kitre hapo jangi kane kalong ka shortcut ka bau jisu bu hakamat ki apostol kumno ban lait luit na ka pop kumno ban lait luit na ka parte kumno ban lait luit na ka jingsnio Tonginang duwai hakane ki Eucharist bakuit. Bangin long ki kun ki badon ka jingit ya ka hagios alatia bad logos haga jingim jongi. Kotrai Jesu karku kardo yangi pensle yangi
Bangindup laban imbat me barabor kumba mela kendu ya ki apostol kram bangin light na ka jing sinyu bat ka jing jot bangin long ki bakindiu ya ka logos ya ka alatia bat ka hagios ha ka jingim jongi bandup long ki baseiso ringkat bat me. In yaro ya utrai Jesus Christ.